Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi, minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Sa arngut kinong shnong jong ke East Khasi Hills District ki badan de ki weipat ki jat jingpang bat ki balia bitru ya ka jingpang COVID khat khandai ki la khlat no nakani ka sla perthai yakini ki arngut latip kerteng kum u Harish Kumar Kushwaha ubala sanphos nem karta uba shong basa Harilbong Zigzag Road Shillong kadba yo weipat ubala latip kerteng kum ujada bel bra bhatacharji ubala sanphosan snem karta bat uba shong basa Halaban Shillong. Ya Harish Kumar Kushwaha la penkit sa Nazareth Hospital haka arpotrik ubna yayong arazar arpuway haka por kumba ar saupusan minstep bad hadin bala tes lalap ba uyabit ya ka jingpang COVID khat khandai bad tang haka por khandai siteng minmit ula khlat no nagani ka sla perthai. Kadba ya ujada bel bra bhatacharji la penkit sa Shillong Civil Hospital haka laitrik menta ubna yayong arajar arfuway haka por lai arpo no phaisngi bat hadin bala le tes lalap bo udonnya ka jingpang COVID khat khandai hanrai uni urangba ula khlat no nagani ka sla perthai haka arfuway tarik ubna yayong arajar arfuway haka por kumba hanri siteng AA minstem. Ya kamet jong kini ki arngut ki bala khlat no lalaj ban shimti de ki nong tre jong ka Shillong Municipal Board haswa ban ra ya ki sha ki jaka thang breu bat ban pendepan ya ka le nyam le rukom ka bakhat do.